jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 55, ka dkhot 10 haduh 11. Kumba u slap bad ka ïor haba ki la wan hiar na suiñ, kim ju leit phai shuh sha kajuh ka jaka, hynrei ki pynsngem bad pynseisoh ïa ka khyndew. Kan pynthylliang ïa u jynthung, khnang ban dup ïoh symbai u nongbet, bad ban ai jingbam ïa u ban bam. Kumta ruh ka ktien kaba nga la khlei kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, ba kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 34, ka dkhot 3 haduh 6, bad 15 haduh 18. A to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, to ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga, na ki jingtieng baroh u la siewspah ïa nga. Kiba peit sha u ki sngewshngaiñ, kim ju sngewbukhoh. Kiba duh jingkyrmen ki la kang, bad U Trai u la sngap ïa ki. U la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. Ki khmat U Trai khliaw ïa ki bahok, ki shkor jong u kyndiang haba ki ïam. Ïa ki riewsniew U Trai u peit dom, ban pynduh jingkynmaw ïa ki na ka pyrthei. Haba ki bahok ki kyrpad jingïarap, U Trai u ïohsngew, u siewspah ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U Trai u don hajan kiba pait dohnud, bad u siewspah ïa kiba sdot mynsiem. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 7 haduh 15. Haba phi duwai, wat bun ktien kum ki riew pyrthei, kiba tharai ba yn kham shah shkor ïa ki haba la bun ki ktien. Te wat long kumba ki keiñ. U Kpa jong phi u tip lypa ïa kaba phi donkam shuwa ba phin pan. Phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat tynjuh than ïa ngi, bad to da ïa ngi na u basniew. Naba lada phi map ïa ki pop jong kiwei pat, u Kpa bneng jong phi un map ïa ki jong phi ruh. Hynrei lada phim map ïa kiwei pat, u Kpa bneng jong phi un ym map ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.